Rekodon kecapi yang kapa nep bah ban penap sirip ya kinong yalam jong ke KSU ban yo ban kem yaki de na kata kada kanum karni bat kanum le haswa ba meki kin ya kini kerali ban endala ji akum kini kamut ban yo ban pun pulom kita ki isu ba meki kitmu bat kidawas kamat kamut ki penap sirip da kani ka kom kanang ba kini yo alat ban pun pulom rot kini ki kalong sisa ke bas ngusi aduh kata-kata lah dah ngipet ke jinglong ke jingman juga ni ke jing sensyar juga ni ke sorkar ke jungi menta hakaba lah dah ngidon hakaliang jong sorkar lah dah ngile ginu kam kiba lalong palat bagi lalong be anru ngilat na ke jing syak kem ngilat na ke jing syak bisar ke jing syak tian bisar ke jing syak set along hanre lah dah ngidon sabana ke sorkar lah dah ngipersyak ngin syak kem kumbang yui bagi sen ki isu menen kesngi haka bagi persai kita kimat ki jura ki jong kari berkacai benriu ke jungi kimat ki bakia bat ki bakta sisa hadu kata-kata ya kari berkacai benriu ke jungi han retang kat tu kat ne puar ka jing andala akut ke ni karali ke jongki tang baki tang ban song thai kem pat lap song thai kila sa kem no han re ke ka bangi yu i pat hang te po ela kanong klit haka bagi ni kibriu ki bakarsan ya kata ke Sri Simen kila ti ya kene ke surak kila lon mau ya kibriu kila penmen saw ya kibriu bat ndai ru tanggata kila kawang mau kila lon mau ru ya ke ambulans bat u driver jong ke ambulans ru ulam mensaw bat ke kali ru kala julor hanrei hadu menta klempat kem bat ke sorkar hadu menta ka klempat sim action ru ya te hato kadai hak mo baka sorkar kan kem tang ya kita ki beriu ki persya ya ka hato kita ki badan hapo jong sorkar la da kile ya kata ka kam ka bebean hato kam long bean ma kamat jong ki la da ki penjot ya ka jing im jong no bat kam tam ya ka surok ka ba u pat u hajar ngut u beriu u bayat na ka tu ka surok uladu iki kam ki jam ha ka tu ka sini bat kini ki beriu ki batmu ban lej ban persya ya kata ka public hearing ru kila du lenti ban lej ban poi kata ka jaka bat kila yang na kitu ki jerong lum kembang yu i po jeng ki social media mo ba kila yang nang tena jerong lum ba kila ka phai ka duk mat la jong bat kila lun mau ya kini ki batmu ban lej ban persya ya ka sarkar bat kajing ai dau jong ka sarkar ka jungi na ka por ngimla syu ban asyania ya kini ka sarkar ka jungi mata menen ka sngi ha ba kilej ban khanra ya ka office jong ka KSU ngimtep lakadon sisa ne am kum kata ba nakaliang jong ka polis kila ban pau ki social media bagi ong ba ladon ki batmu ban amdai tang bagi temuru ki ong bagi lakawang petrol bom yaki pulit de na kata-kata bagi mla su ban le te ki sasiat da kata-kata tiar gas te lalong kum bagi lek khandra le no tengan ong hang ni menta ba ngim pat la ban klet ya kajing klat no kajong iba chiris tarfil thank you ru ha ka ba kajing le jong ka sarkar kla le riu kla hodo kata-kata hadu ka mentaru ka yeng ka sem jong iba chiris tarfil thank you kimpat yo ya kata ka justice iba chiris tarfil thank you ru isa aidao bahana ba ipersang ban atak iki pulit de itari kok kuai itari dam bat de na kata kadau ba pulit kisah siat no i te kalong sisa ke ik ba ngis ngau thamula du kata-kata abang ngap ya kini kecing ai dau jong sarkar ba ubri ubat thiap pang wadi ubri ubat thiap pang apa jing thiak kidang ai dau kan eu se kini ki aseng KSU le haba kidang mensngi kidang rally te men miet kila kan man ai dau da kumni da kumtai tengah syukwa ban kentu ya sarkar la da ka sarkar kan ni ka sarkar ka pemerintah la da kadang kwa ban sensyar biang sngoba ban le ek ka ba ya deidur bat ki imlang salang la da phile kumni kan ma ba ka syuki jong phisisin ka singi kan sadkut
namar ka de na po ka rikasi jantia ka jungi ka ba kersan yo nu chief minister jungi na po ka rohil su bala yo ban shong hakate ke suki chief minister ru ada omde na ka rikasi jantia ka jungi umla ahiru ban yo ban shong hang te hapo ka suki jong chief minister tilada phile kumne kamut philapan sat yo boponu balang philapan sat ye kisang balang philapan sat ye ki khon samlawat kamwat jam philapan sat ye kilong kebe kilong kapa ki basyang madan ki baduk ki batoy philapan sat lut ye baro ki badan hapo jong kari khasi jante ka jungi khamtam ngimtep sata sagaro le se kadon be kejing esuk kejing san ni tharai hadu menta kampadon kata kejing yos ngo kejungi haba ki le ekono ba kin perlumbur kumni kumba ki seng balang ki jungi hangni hapo ke jala ke jungi hangni hapo jong kari khasi ke jungi ki dawa namar pasha thi sisin bagla dawa kamur ulapan biang lut hanre ke jing nyoben met ke jing nyopo ke jong chief minister kade kane ke ba pensat ye ki samlai ki jungi bakin mi syakmat bakin persngau ye kita ki jing dawa ki jongki pad hanre anda kila persngau ye kita ke jing dawa ke ke ba mi nang ni kalong be ke jing huri hura but kani ka jing bom simkhia jong ka sarkar haswa ba ka sengki SU kan ya rali ru ngam ong ba ka feel hanre ka de ka kani ka sarkar kalapan absirip lupa ba kilatip lupa bakan sami ka air ka kemud kin yo dong kin yo daw ban yo ban kem ye kinong ya lambat ba kita ki issue ki ba kidawa kemud kin pulom no nginamong ba ka feel ngate nganamong baka feel kumba ki kat tu kat ni ki ong ba kala feel ke sarkar namar ba ka klempet permana du ba ki sedang banjat tang ka helmet kim don at ba ki tu ki bate janjong ru ka klem ong ka klem le te henre ngang ong ka sarkar ka ni ka sarkar ka klem feel re ka don ka chapi ong ka ba nep ba ban penap sirip ye kinong yalam jong ka KSU ban yo ban kem ye ki de na kata kada kanum karni bat kanum le haswa ba miki kin ya kani kerali pan endala jia kum kini kamut ban yo ban pun pulom mi kita ki isu ba maki ki tumu bat ki dawa sakmat kamut ki pen absrip da kani ka kom kanang ba kini yo alat ban pun pulom lut kini ki jing tumu ki ba ka ki isu ka dawa tede na kata kata minum sungo plasho ka sarkar MDA tu gajungi menta kadi ke salak bah hadu kata-kata lada ngimnang kemud ngin ngat kasirip gajungki na kata-kata ngit habangi wan banyaki laningi imi sakmat banyaki ya kani ke sarkar ngi de ban pule ba kani ke sarkar kumno ke pen absirip ya upai ba